What's your name? Jeff. Call me 7627960215. Setiap kebesok wakmen EP pai bak baro mangai bak Carmel Doling na kakenjat Shai News Channel. Dia kan ikapor ngi dan hang ni hapo biju cinema hall banun pek ya kan ikap film. Ahor. Di pai bak baro kan ikap film ka ba tenat ba. Baru-baru kali tu kanas pangan ikap film kan. Dengaru aduh men mi tem sunang syu ban tia ban dem la kwa ban kan step no teh. Ban one be urut ban pe ni ikap film. Nadu no soranyo steng dus lawan sini wut ban men pe ya kan ikap film. Ban yo ya ka first syu ka mentah ka ba cut way shi teng men step. Ti ngasong ba ya kan ikap film ru kan sadon stang katu kan ni por ban kan di kelas kaman kut jongka ka dia ka apsau terik nama kala mentah ka kan ka tayo ka banwan. Ti pai ba baro yishim ni kan ka kabuk siar jong pi kat badang pen ni film one page no mo. Ti sibet ngin siyo ya ka ban ya keren kendiat kan soj bat ki producer la ni ki director bat kum jule se bat ki cast ki bangna banyo mo. Ti yolong ya don ya syak lem bat ni don bat ni ngin siyo ban ya keren bat ki bat pin siyo sengau ayu ki don ban ong halor ka di ka film bat kum jurung ngin siyo i dia kan soj mo ban ya keren ki pa dai kalau ngomno kan di ka film ti ya syak ban ni wale chino pat ba mo ngin saya kan duk biang. Ya, hoi nang tu saja. Ya. Ti ka film mentah kelak sedang. Ti alih nyerung no sport mo nyelit pek film no. Ahor. Kubli shibuni pi parlok baro sa sisin pat ngila poisha kani ke benta ke bang ngila da banyu pet ya ke film ya kani film horta ke bitan hat sisha kadon ke jingai ke bakrau te kani ke poru te ngas ngo komen shibun bat ngas ngo don pop ba yo kendu ya iwe ne pedang gikas ikas kerteng ulun tu Wanda. deh ta Wanda pidin ai Wanda senong pi Madina Nostan. na senong stony are mar senong mah ta anyway Wanda pi aku mi aim tu ikas Polis. Oh, pelit. Oh, tu benang ar keluar ni. Ai, lam mediap mari sedang ni. Ani serkai. Yes, we are trying to find out the culprits. Kabia dei ba katu ka pleman tandai ngila yo ban pen. Te ka ai ka jing thmu ka ba phikwa ban ai la ne ka message. Mo, la ne ka jing hikai ka ba phikwa ban ai sya ki paj ba la ni skinong pej ya ka ni ka plem. Leng ba ka ni ka plem jong pi. Te nakaliang jongate shibun hi kijing yo jing mentoy. Te lada piwan pej pilayu ihi. Dangi kidon bonjat hakakam kisamla la kalong imlang salang. Kalong kayat kumba kalong haka pertehi. Te lada piwan pej kemut pintip ke ega baja. Entah mo. Te ngaru ngas ngomon ong ba. Nadu na seorang laki kenang mana banan pek ini ke film ngada sengohun sisa bawan pek dua nomor ba ngam sengo look san lane ngam sengo le no te kata kasengi jonga bawan pek ke film ka best palat mo te ngatrai pika bahaya biru pinwan pek ya kan ke film dalaga jong hikmat babin yo i ayu kan ke film kadon ban keren ya pi te sengo ba wan pek no kan ke film namang sengo lanu kan sakut no Arpusau terik. Arpusau terik mo? Arpusau terik ka jing pen iya ka film hang ne po biju sene ma kan sakut no tis ngapa perlok wan ban pe ya kan ka film but nangai kersan yiki film khasi ki menang mi ter ke ban I been sim kham tam ya ki khasi ya ki samla ki jongi ki ba shim bantah ki film ki ba pher banang kentiu ya kasap ka phong hang ba dei ba kam ak film mo ne piong kum no na Kadai gen kata. to ti ngatrai kata te film thor report am film ngam syakam am ngadon bat iba JJ mo ba JJ nei ha ide iwe na ki nong shim bantah ha kan ni ka film ahor te ba JJ phila banyu thu yang phi shim bantah ku mo ni ka film tang asung bantah kum prolog jong aktor mah ngak kum kisah ngak prolog aktor di prolog aktor ti por besabok aktor piarap lang mah
Hoi ngai. Biang đây. Tao thì Pak JJ long kendiat mo. Thì hak bede bat ka ni ka film mo ngamot ban kali. Thì cái khubor si ka bakani ka film ka don man ai ni. Le kani nam ta ni film ta kalong buôn magi ayu dai namal buôn ka hikai kawai ba kawai di kawai dei ba u aktual mo u don jing e Oh. lingkong u long kam kai hadian pan dalajai tu ki daladip ye kundu tu kan thei actress e ma tu dalai i ki khun ye khun la jong wan biang pak tu ka jingmot khat ba ku mawi ka jing i jong ka gan shwa te wan jing ba bi u kan te kalong jikai kata he ba deling ba kani ka jing kam kai jung u hadian kala ba mot pat hadian sa he Te kamut kalong ba ka bangi ngile ha ka jing em ko jongi hapan perkhat ba ndai namar ba lesin ka poi ko por yo ngi babi ndai ne ti ka pelong hi ba kata ka jing iet mo ka ba usyam na ki khon na ka lok mo ha ka ni ka film ka pelong yu ban sot ho i ta bat babi nai ti ka hadin kata pede hadin u ba ulak babi kom ta ti uyu alat ne em ban kala biang ne uyu biang ba kata ka ba nyong biang ba ki lok ba ka lok ba ki khon ai ne kum no na kayu u hadian u la babe tu la lebat ma hadian u la chem pat dia tu ka lok la jong tu poi biang hi ba ka lok hi dia baki khum ba ka lok okey te ka pasut tenat nei kata ka khubor te kata ka film ka pasut tenat ci tapi kawan ka ba ai jing hikai ngasngo kadi jing hikai ka ba kraw kham tam yengi mo namar hikai ba ngi le ngiri man perkhat ba namar yo kawan lam ya ka jing babe hadian te iba JJ mo iba JJ pi akum parlok kata ka por long pi ju yarap ban senang ya aktor na kumno na ka jing senang mo paralok tambah hadian de jing ong jing long jung pat ba long kam kai kum tu kam kai kan kamut kam kai kum tu pitit du diang okey te ka dialog ka ba pikiran ka ba chok ba ka ba long kum ba bam sok phalang bu nei kum tu ta ka jing tang tu ta ka dei tang ka tu hi ba ong banga khlai tu gang ma banga khlai gang banga ong up dawan Jeff kan ka tu hi dialog kamu biasa up undawan ujaf ti ta kata ngin siok ban pej moi kan ka film artat kala jeng sedang ti khuble sibun e ba JJ mo ya kapor ka ba jong pi ka ba pila pelaj lang bat nya kan ka por banyo ya ka banyak kan kendiat sapang kan ka film mo sa isian porlok kan ka por ngadon bat iwe na pedang kikas hakan ka film ahor mah kan ka film ahor ka mangayang kan ka screen ka bajrong ka flex ngam banom di ka screen ka flex ka bajrong hange dengan kili ya ini ikas mah ibadan lan ka bat ngi kan por so may you tell your name please Yeah, I am Sanjay Pradhan. So I stay in Noman Song. okay Yeah, so I'm a part of this movie as well. oh, wow that's nice so ide iwe na pedang kinang isim bantah hakan ka film roma so can you tell us about what makes you come to be the part of this film Apart from this movie also, like I have done a couple of more Khasi and Jaintia films here in Meghalaya, but this is one of those movies where I have been casted, and it is a lovely privilege to work in this with hilarious with Vijay has been cast. I am here. A couple of more more actors are in this film. We are having Deki who's gonna debut from here. Tanya is there. It's a lovely movie that we have been a part of, and it feels very privileged to work in like a gathering of new talents as a bunch, because not only just it's not about only Hilars being there. There are a couple of more new faces which you're gonna recognize it, and couple of new talents that's gonna increase in next couple of years. So this is a good platform where we have started mixing the cultures and mixing the stories, mixing the artists as well. So we have a good number of like upcoming stars from Meghalaya. So that's what I have prepared, and it feels really privileged to work in this movie. As apart from that, there are a couple more movies that I've been a part of as well. Wow, that's lovely. That's a beautiful thing that you have expressed to us. And then I just want to ask another question. Yeah. What message does this film has? There are some subtitles which is going on. I mean, like to say 2 to 3 stories going on. A relation between daughter and a father. That's one of those. Secondly, it's a strange story that's going underneath, which is about the thing that is going on inside the hospitals, the doctors thing, which I should not reveal, but I guess people should come and watch it. I think this gonna, they'll get a much better lookout if they come and watch the movie. So that's one of those. And the certainty, the stress about having faith in each another's love
for an two couple. So that's a couple of more stories going on together itself. So there are 2-3 stories in it, merged in it, and at the end we have a good framing work where all our team, all our cast. I appreciate my entire team, from the cast, from the technical team, from the department who have already worked in on set and off set. So I really appreciate them and their hard work, because it's their end and it's their hard work that has come out for now. I hope the people should come and watch the movie Ahor. I think they're gonna love it for one. Okay, so thank you so much, Mr. Sanjay, for that beautiful interview with you, and then for your words of inspiration, and especially for all the people out there who watch this interview between me and Sanjay. So please visit Bijoy Cinema and come by your own eyes. You can come and watch this movie itself, and you will know the entire story about this film and the message especially. Hey, what's your name? Jeff. Call me 7627960215. Te kani kapor ni dan bat ubakong santam apa yang kani kapor mah kani ke screen ini bola la mong bo play la man sama teng ni telah handsome te dan hang ni bat iba hilarious karbi kemo baju tip baju hot it baro Jeff mah ta te kani kapor Pak Jeff kulishibun ni kajing dekat jom mah Kulishbun ba Karmel Jepiro ba Kut Freeman Ferdinand ya ko Jepi. Kade te kani kapor Pak ngisu kwa ban kli na phi mah ke ai ke konsep ka ba pidon na ka ai ka jing thmu ka ba pidon ha ba pishna ni ka film ka ai ka message ka ba pi kwa ban ai mah sap ki pai ba Ka main message hangni hi boide ba film Ahor kadai ngakren chipang kalong yang longsam. Lada shinrang la don kurim la shongkha la don gikon bat ka jingmut jong ka jing shongkha shongman usok jong jing shongkha shongman kidi gikon ni tengah kwa ban pen i hang ni ba ni dang la ti la ka long yeng long sem ngi di ban khen kerpang ba ya ka kurim ban khen kerpang ba gikon bat ka nalo jong kata ka don ka kubor banga pen i ba halor bangim dei ban raha than ya ka spa pruthei namar lada irha kan sapo yang ikan sai lambai chaga linti ke babakla nga pen yang ni ba ukpa kumno da kajing raha spa jungu bakwa ban kamai spa adu lale ki kam gi bakan sha ga ba wabat wat ban ham shim ya ka jing imberiuro kita hi men message te to ba kulishibun ni kata ka message ka ba pi ai kani dia kata nama ngasit ngastrat ba ben sna gini action pack de kuma pi ni poster tiga film lagi action ni last fight ila ile bahakat bala hi ban shoot ban punwan itnat bahakum bala long lang kung kiwi ki film sabar te to kata film asngo na ba hilarious mo ba Jeff kani ka por ila batai saphang kata ka message saphang ka jing ai jing hikai langba kani ka film bat kum juru ya ka action pack ka jing dum dum dam mo te ha ka bedi ba kata phi la ban ai ka ban la ni ban thu ingi kai ka pat la ni kai ki dialog ki ba kham sngo shan ni ka jing ji perkat jong pi ha pa kani ka film to ngaya si dialog belong sungsi kidiat kadiba nga pobaka khon kawan kudup yang katu nga tu kasin nga ngya rawan pai hadum ta wat nga de nong senaru namar por kawan kudup nga da feel si sham dong ka jing it jong ngi ki pai ki khon da kabong ma me se khon yang ma noi popa nga la bakla nga kular nga ni wat no ime jong pi bang ada ngai tu hobi nga da jau mat si sha tu kasi ka feel si sha da poi se ka dialog action wat tolong ba por banga rung hayeng jung kupa adin waktu dini kupa hi bomot ban hak penyap ini ke kon janga kupa try janga kali bang ai Pradeep here support me miut kenap miut penyak kon nga da adin dong ong yu la da unut tak ti kon nga ngan thang wat beri wat yeng katu diga dialog bolong action wat ka dialog was not way we love part wa nga flood itu contain kong por banga entry Jeff ma kolong bai ka clear nga hey what's your name Jeff, call me 76279660. Asal bang nak kalau kata kajing batai ke jom piu tu number. Asal batai nomor pelit kali itu kum tu. Sesiapa itu ketiar ni number. Nak tu kali like and away. Ma, itu ba. Kau punya detail sebang jadi tiba army nak terus ni belum deki.
tengah lihat tu ke dialog bang. Bisa lim kra deh di yang sa nang thamai hajan jang kata ta. Pipuli nihu do sa batai mai batai ya ke jisha kan. Baru kan. Kabes ya nang tadi kadang satu kepat dia ti gampang ngam laklet hadiin bekat kepat ko ba. Anu su nomor phone kan. Aka so chok hati. Ngop dum di perok ilang ngop dia kres. Tak apa best pelat. Ti hakri ke port ke eika kubur ke bapikwa ban ai pade. Sakipat ba. Ka kubur kalong ni namor ba kumangong nadu ningkong ba kasngi bangin pelat ini film yo tengar sngi pentip nang ni napo biju. Kumpelat kumlasai menin demit orang yang asashim no kadit lalong Korea pelat kata dau imat pajba keempat poithan ni sekas skor jengki banda tip hangim yo la banta bah ki poster iru la shuya la gayat bis khamat te kadai kata hi ka benkong do ba ka publicity keempat reach and sekawi imat nga perkhat na yursi pajba gidang dan la ki jong ki kam gi jam nang ta ki khun gila dan hajan ke exam final nang te kadai kata hi ba ka drop khindiat ke jingwan jingki brio te hende ngashim ya kani kalat pat kumba ngasi iba ki pajba ke jela jingi kam tam ri khasi jengkia kidi ki brik bait bhai ki sab ki pong ki bakin tiu bhai ki sab ki pong kam tam si ki thain bolong hakap sir ki thain nong kundong tengah simini kalat ban kerpat ipi kumba pi ai jing kersan na kapor ya ki sab ki pong ya ki film kam tam pok jela ki bami ha ki sinem baladap wan ban ai jing kersan yang ru ya ke film mahor naman ngila ban ya chakmat ngila ban kiu ha ki sab ki pong om de tang ya ka sab bangidon haladi marwai nai kadai kejing kersan do jeng pi ki pajba semua wan ban pet ya kini ke film ban ngidang peteng ya kini ke film ban peni tang haduk ke arp sauterik kata gadis sini kong arp santrik lawan ke film Bollywood tinggi melak syu ban sim tang haduk arp sauterik ba ke timing gadai khatwei steng rbj sanmj demiat bat nyo bj demiat ti to pajba pilio sngo na ka jing batai jong iba Jeff Syapang gani ka film bat kumjuru ya ka mo habi ong bak imshim yo ban pan bana pajba ba lese kata ka publicity kam shim la yo lat ba ten rei la ya thu gani ka por ba gani ka film pri hadu up south tarik ten namar kata ka por ka kadon stang khandiat ti pajba ba pinum sanut ba yo pidu thi adu dem ba pim yo pe gani ka film sangbawan pe no kam kloi ka por kadi kanu baje kom to ba khatwei steng rbj no phaisi sanbj janwet bat nyo bj demiat ade hadu sausin jiat ma pi kawai na penang gini mo one ban page but enjoy kan film pin sayo isisa ya kata jing internet ke jong kan film Kipulit kanong ba mentagasgi kilayo bentam no ya kawai ka media nakaklaw hajan ka snong malki. Yes, we are trying to find out the culprit sooner. Hey, what's your name? Jeff call me 7627960215 Kawan sim jonga kekenjai ngam the jing so sing jing so slai tang jing man kacha bangapet kacha bapai Wan Buddin dega. Ki bhabriwa To si Jeff, to si please. Agasin ke banikong kimat ki jauh ini kimat cuma गलत नहीं खना ना सुनो आमिर गमती भलो मता दिखो जो मामला बहुत बिगड़ गया है किल दे Aziz Chundi! te prolog ka to ka film kalakut te ngatrai ka film ka de internet den ya te ka ni ka por ngadon iwe na pedeng ki nong wan pe kai mo hang ni te kong phila ban ye thu phi de nei ka snong Ini napa nong se tharmal persilong. okay ta te ini kong ila wan na nong se wan pe ka ni ka film te ha ka be dei ba ka ni ka film kong hadien ba phila de ban pe ka ni ka film ka ei ka jing hi kai ka ba phio na ka ni ka film เ Ini napa nong se tharmal persilong.                                                        te ha ka be dei ba ka ni ka film kong hadien ba phila de ban pe ka ni ka film ke ei ka jing hi kai ka ba phio na ka ni ka film
ini kalau nggak tak ini mau apa long kum senrang long apa kila jil anak kila iya jenuh long kum dekin ban eben long kerja akan long kerja ke pasisah ini mau berkawai kendiat kerpan baru kita ban semua ban support yang di film long ke baitanat sisa bakal kadang long kayo jikai te ta warga wewe ki film idang petas ke film kasih lagi dan kami support ya ki kasih lajang mah kata hi Te kadai kajing sisa kata kong nomor ba la da ki ki film ni support ki film Bollywood ki film Hollywood mo ngi le pai kanang kam tam yala ka jong ni lai mo ngi masuk sorong te ngi de banyawan banyak support banyak page mo pai ba te ka ka pikan ma thrai ki dialog ki ba keren ini dialog iba show ya fi ka ba keren mo le si la ban keren na kaliang jo iba Jeff ne kaliang ji actress ne kaliang kang ru mo pikan ma ye Hai terang iklan i Jeff ini mana fan hai. Adi big fan jangan iba Jeff angge. Fikir mau kayak dialog keren. Tang nak tu film baru kawan. Tang iwi dialog teh fikir mau try. Tu iba iya ji. Iya mau ita terda oksa. Tu bahala spart ke ba kata ba boleh pan ma bi ikan. Pan ma bi lagi ba iya ba. Kita tai kita nat. Tama baru koi kinting amla ba hi kan ma belum tenat kai kan. Te tai di part iba ikong i tenat ba mo te iba Jeff te ngatrai ba Jeff ro ila la yo man stream ba apa yang video te la hiang komot ba mo te kumle sibon kong mo ya ka tu ka jing ya ka tu ka feedback la ne ka tu ka jing keren ka ba PPI ha ba ya ka ba PPI leng ba ka ni ka film te ba pilawan na du na jawai nei mene pi nga te la subang kata ka jing song kali ka bala jing ai ban dei ne te kan ta song kali nang tai Sikanta steng. Nadu na jua sikanta steng. Wan be kenang ban pet ya kan ika film ahor. Tengah try kali lajam. Daga kali lajong. Lalut ka bay petrol ru. Opli nrei dai hat mo. Ti ka ik ba pidon ban ong syaki pat ba. Ha ka be de bat kan ika film. Ban bakin wan ya ka ban pet ne kumnu ka ba pi. Kai ka jing i ga jong pi bat ka jing ong ga jong pi syaki pat ba bakin yo ya ka ban wan pet lang ya kan ika film. Tah ngagar pat igi pet ba bagi singau bahaban yawan pet kenang gan mo long support yang igi film kasih wat igi film dak khar ke English ro indang let pet ndai ta ngi le pra kasih ngi dai ban ya support pet ngaru ngana jwa ngawan kenang mo long support bakin yo borte ban shna shu wat kini gi ki briru ki kena samla mentakin yo kam yo jam ka wei ka tu kan ka advantage datang kata ngaru ngai kublai visibun sengau hayawan pek kena dia sengau hayawan pek kena ngi ni ka film ahor kumbal ai men sim iba ba nginang lengba kan ki jingwan pek ka jong pi pinang ai men sim shushu ya ki yaki samla ki jongi bat iki riudon sap haki kam ak film mo bat kum juru ya haki kam shna film ba nang ni syakmat nginang la ban penmi yaki film na kapor sukapor banginang la aru ban penmi shibun ki riudon sap ki badon hapo la ka jong ka jala te kublai si sen pat kublai shibun